Nginget bau blay un kerku yangi. Bar un shashkor ye ke jing dwai ke jing khot kerpat. Bar hoj ru ye ke jing rai. Ka bangilayo ban yo sngo. Ha ke ni ke no pai jong ke ni ke sngi. Ha ke ni ke por pan. Ngine poi shaga benta ye ke bangin yo ye ke jing slok na ke tin ke jong blay. Ki hinmen baki para ki jonga baki para banget ki ba ej baro. Dagaman sim kabat ngau kia, bad dagaman sim kabat dem makmat jong blay hagi nigi sngi ki bala no. Ngala pendem yela de bang ngala ongko try ka iga kubor, kabami medon nagabanta jonga, kabami men keren ningkong ya ka do nut jonga, bar hoj men keren ru ya ki hinmen ki para banget ki ba ej baro ki ba shimmenta bat ki ba shashkor, ya ka ktihin ka jong me hagi nigi sngi. Ublay ulay alam ye ke jingmut jing berkhan ke jonga. Nalor kata ke henmen bagi para ke jonga. Kum ka balang hagini ke sngi. Ngila de ban yo ye ke sakramen ke jing kawai ke jong utrai. Bat ngila du haki ar kuatar ye ke bangi ngin kiu she ke ying ke jong blay ban shim bentan ke mit ke jong utrai. Bangadwai bangi ngin nom klet ye kata. Ye ke ke bau kris ulale na ke benta jongi. Ublay ulabu ya gawai ke kubor aga do nut jonga. Bagata kalong hagawai ke jingkeli. Kabanga ngakeli ningkong yaladi bat kabanga keliru yang bat yapi hadu kini ke sngi bat hadu kini ke janmit ke bamenta. Bagata ke jingkeli kalong. Mapi bat manga ngilong u kristan ubakumno. Mapi bat manga ngilong u kristan lane ke kristan kibakumno. Ngala pensyong nong rim nagaktiin ka jong blay ka shiti ka baar ka jong apostol Paul siya Timothy ka lenong ka basaw ka dekot ka basan. Kaktiin ka jong blay ka ong kumni ngan puli ya ka. Henry mami to syarai haki ay ki ay baro to syak shitom to le ya ka kam unong yutu kana to pendep ya kata ka kam jong me. Apostol Paul haba utho ya gani ke shiti shau para u jong u shau shakri u ba mentoi badu shakri u ba kodor jong ulay u bala kala kabamut aga por kabau apostol Paul ulay ban yalam kat shaba ulay ban yalam laong ke tin ke jong ulay kam tam haka kitab ki kam ki apostol ke thu yang bat ya pi bagi balang kinang ki yeng bat ki roy bat bun ki banget ki wan ban kala kabamut bat ban pediang yu Jesu komunong penem bat unong sius pa u jongki balong bah kata ka snong ka balakot ka listra balong ba de uni uwe yu brio u bagi kerteng jong u kalong u Timothy uni ulawan yalade ban ye kendu yu Paul bat de hangni ka tin ka joblay ke thu yengi shapang jong u bau Paul u yo i bau dei u brio u bamintoy bat de nadu kata ke kelipman ya kaba uni u shakri u bekodor ula let lang ban senran yo apostol Paul haga jinglet yalap ke jong u kat shaba u ulen ke tin ke jong blay ke thu yengi bau Paul u ken mau biang ke tin ke jong blay ke shiti ke ar ke jong apostol Paul ke thu haki benta ke bashakman bau Paul u ken mau biang wong ken mau yami ye kitu ki por ki banga jiodon bat me habang ilet ban yalap lang bagaktiin ka jong blay ke thu yengi bah kata ka jinglet yalap ka jong apostol Paul lembat u Timothy ulay lamru yo Titos bat yo Titos labu kata ka snong ka bagi khot ka kraite balaong habakila let shiliang barabau Paul ulatmu ya ka ban let Macedonia ka shiti ki jong Paul ki Philippi ke thu yengi balong Baulayos ngau ye ke kubor baka balang hapo Ephesus kalong kadona padeng jing baka don kam ye ki brio badai ken yo ni u shakri u bamintoy u jong u baula let banbu hakata gesnong baun shong baun sa baun pej ye ke ga balang badu Paul ulalet ban yalap keleng badai hagani ke jinglet yalap ke jong u ka bau apostol Paul ula shakem bagaktiin ka jong blay ka yathu yengi kadai ka jing shakem ka bahar haka lenong ka basaw ka dekot ka bakat lai bat ka dekot ka bakat saw ki hinmen beki para ki jonga
Apostol Paul minta usngau thu ba minta kalakut kalenti yu. Ulatmu ban lej ban ye kendo ban ye sembiang yu ni upara ujong ke kam ke jo kan ran. Henry minta ulas ngau thu bagajing yalap bat gajing lej ke jong ke ni ke berthai. Kalapoi shike bakut. Bat day namar kata kadau. Ulat ho ye ke ni ke shiti shau ni upara ujong Bat ka lenong ka basau, naduk ka lenong ka balay, ka benta ka baar jong ka lenong, ki day ki kintin bat ong ha ka tin nong way, ka day ka last testament ka jong Apostol Paul, ka day ka ta ki ay ki kintin ki ba kaddo ha shwa ba un lek no na gani ka bertay. Wong yeme ko Timothy, ka jing lek ka jonga ka ladon ha ka bakut, Henry me medang bun ka jing tray ka jong me. Kadang pun ka jing tray ka kam ka jong mi ka ba ublay ulat tendrong halor jong mi. Bat ki day ki ni ken ki bamanga nga kentu ya mi. Ki hinmen ba ki parang ki jonga. Ka day ka ni ken ka dekhot ka basan. Ka ba Apostol Paul ukren yu Timothy. Bat ngi em ha ka juk ka ba ngi yo I kam itikna ka berthai. Ngi yo I ka jing kelumar ka ba ki ong ha ka tin nong way katakan new normal ka ba ngi em ha ki ni kisngi ban ya kublai ti lani ban rung shiki yeng jong ki para bangai kalong shem shitom hado kata-kata. Baga mensiem kam suk. Baga perthai ka pediang ya kani baga day katakan new normal life ka ba ubriu hab ban im hasla jong kani ka perthai nang ni syakmat tat hadu bau niu knyang jingpang unda khut no ki parlong ngam tip ka ei ka banja ya nga bat ya pi ting ka joblei kong baki jing ka jing janjar ken nang bun baki jing kala jong ka perthai ken nang wan shwa ka jing wan ka jong utrai ban shau ya nga bat ya pi lese ka jing im ka jong ikan nang jarong asla jong kani ka perthai ngaru kamu syakri ubarit ngadon ye gini ki kentin ki bau belai ulabu aga donut ye ki kentin ki jong Apostol Paul ki bau keren ye gini ki santali ki ai lingkot kat bala aga ni ka janmit jong gini ki sngi kum ka jing sneng ka jing krau ka jing kentu yang abat ye pi kum bangalaong pilong bat manga ngalong ukristan lani ki kristan ki ba kumno bat ha ka ba kun ngin sa jubab ngilong ki ba kumno ha ka jing im ka jongi ka ba ningkong tin ka jong blay ka ong ha ka dekhot ka basan Henry mami kani ka kintin ka kit ye kani ka jingmut ka ba Apostol Paul wong yoni Timothy wong pen pej saudong jong mi ko Timothy pej ka perthai ka long kumno hapo Ephesus nadu ka dekhot ka ba ar ter layat hu ye ka jinglong jong kani ka balang bat ka jinglong jong ka degishnong ka ba ki briu ki ya be ye ki ai jong kani ka perthai baka pom bat ka jing sniu kalayo bandrung hadu ki tingkong ying jong kai ying ka ba kentang ka joblay baka pop ke kala ka hok baka hok ke kala ka pop baki briu ki abe tang ye ki ai ki ba jong gene ka berthai bat ban berkat ya la ka jong ka mensim kim tre satya Apostol Paul wong yu Timothy me im hagaba kum kata ukristan me im me kit ye ka lingkor bat ye ka kirteng ka jong Kris hagaba kum kata ka snong bat hagaba kum kata ka por ka wei ki la ban le Henry mami mem dei ban le kum ta ki wei ki la ban tu kiwai kilaban klim kiwai kilaban le ye ki kam ki ba shirkai persha ye gamon ga joblay Henry mami wat nom le ye kata uong Apostol Paul yo Timothy haba ki briu ki pech shame ki nong bautei uper baudei ukon joblay pilong ukristan obakumno manga ngalong ukristan obakumno Ima ka juk ki hinmen baki para ki jonga ke bangiyo I kata ka lifestyle lani ka rukom im ka jong brio kalong ka bayday dorban ki ai jong gani ka bertai bangayo I ki kun jong ka balang hagini kisngi ngira persang banya pen yerengkat lani ban pen ya day bangi ong bangi kwa ban long western ngi kwa ban long kum ki brio ki ba syapo ka risem ngi Bat ngayo I yakini haki ai la kalong karyam kabay ngayo I la kalong haka im haka ya kayeng ngim itu shu unu uday ukristan unu uday ubam ngej balay
Pengen kwa ban ong hagi ni ke jan mit ya pi deu kasi pim deu pareng. Dei namar kata wat le pareng ki men bagi para ki jonga. Bat ya ka kor ke buram kum u Kristan. Ki wei ki mat le. Ai bagi wei ki mat le, ki mat tu, ki mat tim, ki mat le e ki kam ki basyir kai. Apostol Paul ong ko Timothy ma me wat le. Padu blai bu ye ni ke do ha ka do nut ke jonga ye kini ki kentien ban ong. Ma pi kum ki Kristan. La ki wei ki le ye kini ki ei ki basyir kai. Wat bishni ye ki. Ya ke ei ka ba pi di ban le. Ban im kum u Kristan, ban yat kum u Kristan. Le ya kata. Kabar. O Apostol Paul ong giru ye kini ki kentien yu Timothy ha ka tu ka ju ka dekon. Om dei bo ong tan rei ma mi u ong ru to sharai ha ki ei baro. Kani ka kentien kawan na ka kentien Greek ka ba ki ong kata ka nefe ka nefo. Ba ka kit ru ye kini ki jingmut. Ki bau Apostol Paul u kerpat yu niu Timothy u ta u briu u ba mentoy. Uang me melong u tau nong yalam. Melong utau nong syarai jangka balang hapo Ephesus melong utau briu uba mentoy uba ki briu ki pet syame wong ye gane ke kentin to syarai long jai yaisha don kabor halor lade bat wat le klikle bat wat riker ki ye ki ei baro la galong haka kam yeng ka kam sem la galong kita ki personal issue ka ba dei ba ka jing im shimet jongi lani ye ki kam snong kam thau lani ye ki nu ki kam wong Apostol Paul yo Timothy ko Timothy wat nom riker ki to sharai bha da sumar bha da pet da kmi bha kum no ba meyan haga jing im ga jong mi ka ba man laga sngi ngam don shu kum uta unong hikai jong mi ngam don shu ban sneng ban krau ya mi lada me bakla ngam don shu asla jong ne ga bertai ban nganum im slem shu ngas ngotu ye ga jing im ga jonga ka ba ngala don menta haga ying bendi wong im ga jing im ka ba syarai ngakan mau ye ki kentien ru ki jong Petrus saba utho ye ka shiti ka jong u haga lenong ka basan ka de khot ka ba pra haga shiti ka beningkong ka jong u Apostol Petrus utho ye kini ki ye kini ka kentien bad wong kumni haga lenong ka basan ka de khot ka de khot ka ba kendai nadu ka ba pra to penle adakar to pen ye syarai naba uta unong ye le jong pi uba usoitan kum using bekerhu uya celeng udawat kenang ya unoru ba unyo ngui teli ya uta pin ya le persya ki baskem haga jingen ki henmen baki para ki jonga u Apostol Petrus ru uong ye gini ki kentien to syarai se ki henmen baki para ki jonga ukren da ka ei ka ba u ulaya lingba pikin mau haki gospel kum no bau Petrus habau Jesu ula ong yo ba me men salen yanga uni Petrus ong nga ko trai lada nga ban yap ru ngan yap na ga ban ta jong me hedwe ngitip ka ei ka jing thu khana ka bakut bau Petrus hadin laisin usiar urio ula len yo trai bat gi ummat kthang na ga donut ki jong u jao bau sngotu ba shimla syarai haga jing im ka jong u komunong bot yu Jesu kawai ne ge jing haga ni ge sngi ki ba manga bat ma phi ngi im kalong ge jing long ka jong u kan ka bangi nge yo i haga kitab jong ge Genesis kalenong ka balai ter ka banganum yo lat ye ge ban puli pila ban puli ki yeng ki sem ge jong phi ukan haba ula lej ban ai ye ke tu ge jing ai ngo thang ha kmat jong u blai ngam pediang satya ngap pediang ya ge ai ka ba u abel u ai ukan us ngautu baga ei ka ba ule ma u kalong ka ba bakla henry ka ei ka senjam la ni karai ka ba ushim kalong ba uong ba ka ei ka ba ngale manga kalong ka ba dai tre ban kala ka ba mut ba ka de ka ta ken ka jing ka jing ka problem na ka issue ka ba kraw ha kini gisngi ka ba giong ha ka tin nong way mind is right ka ei ka ba ong manga kalong ka ba dai Sumarbha uong Apostol Paul yu Timothy melong unong yalam melong usyakri uba mentoy jong ublay wat ai bagani ka jing sngaw sarong wat ai bagani ka donun kan yo shong ha ka jing im ka jong mi kabalai
wong ye gini ki kentien ru to le to sha shitam henrei mami to sharai haki ei baro to sha shitam kum ke jinge seng samla ngelayo ban ye keren nadu kani ke tayo haki sau tayo ngelayo ban ye keren syapang balai ba ubrio jenjar henrei haki ke janmit u apostol Paul wong yu Timothy wong ku Timothy banlong Kristan banlong u Kristan u ba shisha kam dei ka basuk yame badia kani ru ngas ngautu ki hinmen bagi para ke jonga nadu banga kala kabamut nadu banga IT ya lagi jonga jingim ke jonga hautrai ngas ngautu biang ya kani baka ka banga ngakren ka ka banga ngayai ngamno ashu banlong kumutu ubriu uba minor lani uba minin banga ken mau ban ngiyo ya ke jinglong jong ke perthai bakari India ke jongi ha ke ni sngi ka bang yo bagi ta ki an ke ba omsha ban pen kala bamut ye ki briu ke lami na ka wei ke jela la ni ka state che ka wei pan ki lanang pas haki government ke jongki bagi parliament ke jongki ki lanang pas ye ka bill ke jongki bang ken mau yu wayu parlong o bang ye pule lang ha ka MTH ke jonga bau niu parlong ubay rengkat kelas bat nga uyat hu ya kata jingja bah nyau snem lai banai kat sansngi olasa aga yeng bendi hang thi hapo kanong ba lani ka jela orisa ka bangila yos ngo hagi ki snem ki bala lekno ya ka jing sharpen yap ben ki kristan ula ong ya gini ki kentin nga shep tieng bangan yo bangan don kurim lani bangan yo iki kun namar nga tieng yo banga habban len yu jisu ladanga yo kini ki nong shun ki jongi hakmat jonga bakin penyap ken shimno ya ka em jong ki bahayeng ki basam baru ong ukpa u jong aru uwei na ki langknya hagekti jong kini kinong yale persya banlong kristan u bashisha ban yalap yu jisu kamdei ka basok ki henmen bagi para ki jonga u apostol Paul ong kadei ka kabuk siar yang it is a privilege yang ya kabangan yalap bangan sya citom naga bantau kris babangan ba ya ka dingpna ka jong bangan ba ya ka dingpna ka jong jisu u bau brai u sya yang bangan ba naga banta ka buram ka jong u ke hen bagi para ke jong hatung yala kalet mo ngalaong nagabasdang menne balaar kuatar ngim shimlayo ya ka sakramen ya bau jisu ong tole ya kani ya kaban ken mau yang ula sha shitom nagabanta jongpi ken ben bagi para ke jonga tang namar mamangingim yo ya ka sakramen tang namar bangingim yo ban kiu she ka ying ka joblay hatung yala kalet no ban sha shitom ban ba ya ka ding pana ka jo jisu Pagday namar kata kadahong nga song ka jubab kalong ka jongpi pilong u Kristan u bakumno kabasaw u apostol Paul ru ong yu Timothy to le yagakam unong yetu kana kakentien nong yetu kana kamut uta unong yalam lani unong pla yagakerteng ka jongtrai kihinmen bagi para ki janga unong yalam omla ban ong bau dei tang utau beri ubah keren henrei ubah klemle haba pilong unong keren lani unong pla ya ka tien ka joblei pi dei ban le ru ya kata ka ba pi yalam Pagani ka dei ka way na ki tough challenges ka jingim ka jonga ka ba man gamit man ka step nga judway nga dem ki kosi ban ong ko try kai ka ba nga keren bagay ka ba nga ngalam kan longgen ko pa ba ka ba nga ru nga le ya kata kanang bagi kun ki jongme kanang baga perthei ngan yo banga long ujing ubi ujongme ki parlok ki jonga udan kawai ka jing yatu kana ha kawai ka jing puli ka bangayo ya kan puli kawai ka kon ka banga ngatip bona pedeng jongpi pilayos ngau udan wai ubriu ubam dan kamet ka ba da biang ba udan ka kti ka jan ka ba dala banyan long ba udan ka jing duna ha ka de khotmet ka jong ulat rang kata ya ka ban le ban trei ya ka kam ka jong kanran ban long missionary ha ka wai ka jaka balong ka jing yatu kana kong baka balang kalayo ka shiti ka jong baka long baka let ban ya selok hayeng kala ya keren yu baka long ba pidon kumta ya ka met ka bam da koj da khia bat ka met ka ba don ha ka jing duna kong pila si ya ka ban le pila si ya ka ban le wangan let ben
bat ngan sa agada jaka kaba ngat perang ya gaban lain kilaya kita snem arbo san snem ke jeng seng samla jeng kata balang hadin kata snem kilalet ban yalap agada snong ban belong ya ke youth week ke jongki balong kata jeng tu kana ke tu bakila yalap baro shitayo badaga sngi sunday ke bakat do ka je seng ke bakat do kila khot ya ke snong ka thau bakila kli ya ki pisngau kumno syapang uniu jisu bau tau orang basnong ulong pilayalap yuniu Jisu baro shitayo ngilayo iken yo briu ubakum uni ulasa hapeneng jongi arpau arbosan snem menshwa bat ngi baro kasnong ngin nget bat ngin pla hagani ga janmet bangin pedihang yu Jisu kasnong baro kawai ubriu ubaduna ka dekotmen ula ban yalam ya kasnong baro kawai hakajat jangga ding pernah ke jauh terai mangabat mapi bon na peneng jongi ngi biang ngi don kisap bat ki talen bat ki jingkerku ki bakerhai ki bau belai ule kerku yang ngabat ia pi kanungun ngi alam syeka kejat ke jauh terai wapstol Paul wang yu Timothy long me unong ya tu khana ubashisha haba ong kapop mut kapop haba ong kahok mut kahok hooj mut hooj em mut em ai baka gospel kan long kabay day dur bat ka jing im ka jong me om ba men pen kedor ya ka gospel ba men bu ha ka jing im jong me henry bu ya ka jing im jong me pen ya day dur ya ka jing im jong me ba ka gospel ka jong kris ka ba khat do apostol Paul wong ye gini ki kentien yo Timothy to pendam ya kata ka kam jong me ka ai ka responsibility ka jing kit clear kabau belai ula syanya hame ko Timothy tredep ya kata upol wong ha dekot ka banyo ya gani gejuk ka lenong wong yo Timothy ngati ngala yale ya kata ka jing yale ka baba ngala pendep ya la ka jing ya pet ngala ri ya ka jing ngai bat minta ngan yo hanga ya kata ka pans ngat ka hok la ya labu ya nga ya kata ka pans ngat ka hok ka ba utrai unong bishar un ai ya nga apostol Paul wang yo Timothy ka kamram ka jonga ngaladap adai mami kumno ku Timothy hakabakut jong ka jing im ka jong me mela mo ya ka ban pendap ya ka kamram ka ba kris ulabu hami ya ngabad ya piru ki hinmen baki para ki jonga ya kan mau ya ka kitab ka barim ka bau belai ushon bat o isi igi kon Israel dai namar kata ka bagishu pendap rukom ka ritual ka bagishu pendap rukom bat ka formalism yagi ai hatu ngishu pendap rukom mo kum gi reu dukhat jong ka balang bat kum ki bangai ka yap ka im jong ka balang ka dei ki kti ki jombe wa ka dokti bai dei ki pastor wat ong bagi dei kita memesan wat ong girang bak balang o ki nong yalam ka yap ka im jong ka balang kadai api kita ki dekot jong ka balang ke jong kris ke men baki para ke jonga pi ken mau shispa en yo bukandai snem men shwa u Thomas Jones lambat lai jong ikurim ke lawan ban tredap ya ka kam ke jong ki IT met bat men siam hadu ka bakot bakinda i jendo ya kani syatai padong ngela pendap ya ke jing yalap ke jongi agini kishno kasa hanga badapi ngakan mau nga attend ya gawai ka conference kabala keren uni ubri utau Dr. Michael Williams ude way ni senior editor jongka Times Now wong ya gini kintien ude Kristan wong ya gini kintien wats ngoy ngan bu agaktin pareng I will be the best Christian that India has ngan long u Kristan uba pura bat uba pakatam baka balang baka India gadon ngan long u Kristan bat ngan long ka Kristan uba pakatam uba batam baka India gadon ke hinmen baki para ke jonga ngakot yepi bapin jubab ye ketu ke jingkeli ka bangal keli nakmat pilong u Kristan uba komno lada pidon ye gini ke jilong ye ke bawa apostol Paul ulale pinlong utau syakri ubah mentoy and ring a snowsi bahag ni gisngi
ka face mask kalalong ka fashion yangi hagini gisngi ka bangin yo I hagi dukan no mask no service ngi don ya ka mask ka bangi deng hagi yeng mani gi jongiru haga jinglong kristan ga jongi ka bangi da bangi buri ya kata ka bapot siapa ublay kwa ban penbahaya kata ban seino ya kata bat ban pelong ya pi ujing tau obatamai pilong u kristan ubakomno ublay unyarap bad ublay ungkerku ikentien ke balai keren hapreng ke jingtlon ublay na kita kaburam jangu amen tungin nilai lang ha ublay ha ke jing duai tungin na duai ublay ubau kpa ujongi ubahabneng utrai jongi met bat utrai jongi mensim ke jongi utrai jonga kambat ukli jonga balang ngi aingu ye meko kenrat ba e namar ke di kapor ke ba kodor ka ba mela shas go bayangi bangin ya seng ya kerteng ke jome ko trai ho da blai jongangis ngoto badana pening jongi shibun ki jingkit ki bakhya ki bangi don na ke jingim ke jongi ko kenran I duai au blai buk pa ba men ya lam ba men launo ye kita baro ong nong rai shem siem ye ki sai kom jong rai bi la batat ke jingi blai ke jongme batat ko kenrat ba ye ki sai kom sai te ki bate yang abat yangi bangingin but ye me ko kenran ki balong ki kita ki mau jentut ke jing im ke jongi bangingin sakhi yame ngio I ke jing klumar jong ka berthai ngio I ko kenrat kanu ka berthai ke kinwen na gini gisngi trai ram yangi kom ke bangai bangin ong ko kenrat bangi don ka jing snow scam tang hame bami melong usim ke sim badu trai jong ki trai mela pen pau ya kata arajar snam menshwa ha ka ba mela yap na ka menta jongi ba mela iPad hangi ya ke jing im ka ba thmai ko ran ya ka bangin im na ga banta jongme bat ban ya kat kum ka mon ga jongme au blai buk pa ngi twai ya ga ni ga janme ba men snei ya ngi ko trai menam thau ya ga jingle ke jongi bat ho ki ngi sam ko kan ra nang yai pen ram ya ngi ablai ba ga ribai ba lu men sim bu jongme kan yai klang ba gan yai ru long ha ga jing im ba ga do no jongi bat ho ablai jong ngi dwai ru ya la ga jong ka balang men yai pen im ko kan ra nang yai pen shait ya ka ko trai ka mong ki khot jong ka baro trai be jonga hangno bangingi don trai men ye shem yangi bangin long ki khun ki jongme au blai ngi dwai ha gani ka poru kumjo to ya rap ma me yangi ho da blai bangi laban shanya hame bat ban sno tang hame lai lo lai yap la im langi do kam do jam la ka lawai ka long ka badum la ka long kumnu ka lawai ka jongi ko kenran ngin shanya tang hami ko pa ba in ngi dwai ru ko pa ba e jonga ha kan ke khlemat pen khia ye ka ri ka jongi ka ti ka jongme kan long halor ka ri bat India ka bayar ka jongi ru bakin yo I bat kin tip ba melong utrai u jongi trai be jonga ngi dwai ru na ga banta nong yalam ngi dwai ko kan rahat na ga banta ki doktor ki nos kini ki bayadon hakmat ye kini ke jingpang ka snam ke jome kan yada ye ki ko trai ba me men ya rap ye ki ko pa ba kanu ka basniu kanum ja ye ki ken don hapo ka thap nyang ke jongme haba ki shakri hangno trai be jongangi aingu namar ka jing shakri ka bangilayo ngilayo ban ruai ke jing ruai jing ke seyon ngilayo ban pulin ke tin ke jongme bat ho ngilayo snap ru ye ke tin ke jame ko trai nginget scam ba me men snow ye ke jing duai ba men pediang ru ye ki baro ye ke bangila pendap ha ke kerteng ke jame Jesu Kristus nong penem ngi duai ni pandai ke jing ngai amen.